Ka election ban jied ïa ki nongmihkhmat sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u snem 2023 mynta ka sah sa tang khyndiat bnai bad la sakhi ïa shibun kiba rung bad kiba mih na ka bynta ban leit pynïasoh bad u ne ka kyrtong kaba ki mon ban ai ka jingkyrshan. Bad ïa kane la sakhi mynta ka sngi 10 tarik u Risaw 2022 ha ka jingïalang kaba la long ha Lad Diengshai kaba hap hapoh Mawkynrew constituency. Ha kane ka sngi na ka liang u Bah Kansing Lynshiang uba dei u kyrtong ban ïakhun ïa ka election ha u snem 2022 u la pdiang sngewbha ïa ki phew ngut ki nongïalam ba ha khmat jong ka party PDF, UDP bad HSPDP bad kumjuh ruh ïa ki nongkyrshan ha ka jingsakhi lang ki paidbah nongkyrshan u Bah Kansing. Kine ki nongïalam kiba dei na kiwei ki party kiba la wan ban ai ka jingkyrshan ïa u Bah Kansing haba kren ha kane ka jingïalang ban pdiang burom ki la pynpaw lyngba ki kam kiba une u rangbah jong ka dong ka thaiñ u la leh khamtam eh na ka bynta ki nongrep ha ka por ba ki kynduh jingeh ha kaba ki kam jong u hi ki paw kum u nong Samaria babha. Bad kane ka la pynlong ïa ki ban phai khmat bad kyrshan noh ïa u. Kane ka long tang kum ka jingai sngewbha bad ka jingpdiang burom na ka bynta ki nongtrei jong ngi kiba wan na kiwei pat ki party kiban ïasnoh pat bad i Baduk Kansing. Na ka por sha ka por ngi la ïaid lynti la u Baduk Kansing ba don kata ka mynsiem ka jingsngew ïa ki baduk ki basuk. Te bad nga kwah ban ong sa kumne kawei pat nga kwah ban ong. Te peit hai shim khia bha kum ki paidbah ha la ka jong ka jong ka jingmut, ha la ka jong ka jong ka jingpyrkhat. Te peit hai shibun mynta da shim khia da lade ha lade. Te kum u Bah Paidang u shu shong u shu thik san snem ha ïing na bynta ka kam ki ïing ki nongrep um shu don kata ka jingkitkhlieh. U Baduk Kansing kum la kren tu u rangbah mynta shakhmat u briew ba dang die tang briew. Pat die uta u la ïoh ïa ka bor. Namar u la khie u la ksar na bynta jong ki nongrep. Ïa kano ka kam u rung na kawei ka phet sha kawei ka phet. U leh kynduh na kawei ka babu sha kawei ka sahab. Na ka bynta ba ban pynsuk, ban pynsaiñ, ban pynmucha ïa ki nongrep. Kaba nyngkong nyngshap eh kaba nga poi ha kaban ïakyrshan ïa i Baduk kumba phi ruh phi ïa sakhi lang bad phin ïakyrshan lang. Ka dei halor ka jingïohi jong nga ïa ka mat ka jingtreikam ka jong i bad ïa ka mynsiem kaba kylluid ka jong i na ka bynta ka thaiñ. Namar ha kine ki lai snem kiba la leit ha kane ka jingïashem jynjar jong ngi ki riew paidbah ha ka lockdown, ngam ïohi kita ki MDC, ngam ïohi kita ki minister kiban mih shakhmat, hynrei tang i Baduk. Dei halor kane ka nongrim nga shim ïa ka kabu ha kaban kyrshan ïa i Baduk. Bad haba nga kyrshan ïa i Baduk bun kiba kynnoh. Da kumne da kumtai ki kynnoh ba Baduk mynha kane ki bnai ba la dep mo la pynskhem ba in ïaleh na ka party Congress. Mynta ki ïa kynnoh ba in ïaleh na wei pat, nga ngam tip, hynrei nga ju bam nga ong ba nga ngam ju kyrshan ïa kano kano ka party, hynrei nga kyrshan ïa u briew. Hato phi paidbah phi donkam ïa ka symbol ne phi donkam ïa u briew? Ngi donkam ïa u briew. Don kiba ong ngi kiba bud ha ka party Congress, ngi sngew ïeit ïa ka Congress. Hato lada nga buh ma ïa kane namar ka symbol ka Congress ka dei ne em da ka kti? Lada buh ma da ka kti jong nga hangne khlem da kren ma ka sawa. Kam sawa ei, na kata ka daw ngi donkam ïa u briew. Ngim donkam ïa ka party. Ngi la jied ïa kiwei kiwei ki nongmihkhmat. Hooid, kumban kren beiñ ruh kam lei lei namar ba ym bang sir eh. Ngi la jied ïa i Bah Banteidor mo mynha kine 2018. Lada ngi peit hapoh assembly, ha ka jingïakren ha ki dorbar hapoh assembly, sngew la raiñ ban ong ba ngi jied ïa i Bah Pai namar ka jingshah kren beiñ, kren beiñ ha kiwei pat ki nongmihkhmat na ka sha kawei pat ka thaiñ. Nga tharai bun mynta ka pyrthei mobile ngi la ïohi ha ki YouTube channel. Haduh ban da shah kynnoh ha ka por ba kylli jingkylli uwei na ki MLA, ngan nai ïathuh kyrteng. Haduh ban da ong la long kumba ai sohot ha khmat jong ki shrieh. Ngi kein ngi paidbah ngi dei ki shrieh, ngi jied ïa u shrieh, u shrieh u hap jied hi ïa u syiem pra shrieh, dei ne ym dei? Lada ngi ngi dei ki briew ngi jied ïa u briew, u bym dei u shrieh. Ban shah kren beiñ ka dong bad ka thaiñ ka long kaba pynpang lut haduh katta katta. Bad bun pat kiba kynnoh ha kine ki sngi kiba mynta. na ki briew jong Bah Pai kiba ong ba u Baduk Kan Sing tang ha u bnai ba 10, bnai ba 11 la lut er namar u dei u baduk. Namar u dei u baduk. Nga ïeng hangne ha khmat ka jong phi ban pynpaw ba nga sngew ban ong ba uba riewspah tam na pdeng kiba ïaleh mynta dei u Baduk Kan Sing, ka dei ne ym dei? Namar u riewspah ha ka mynsiem, ym ha ka spah ka phew. Ngi donkam ïa u briew uba riewspah ha ka mynsiem. Ha kine ki lockdown baroh khoit ki ïa tiar ngai lut kita ki crorepati, kita ki millionaire. Shaei ki jah? Lada mynta ba nga uba riewspah nga ong ïa phi ki paidbah ba ngim dei ban bieit ha ka spah kaba rongphong kaba tang shi sngi, hynrei ngin peit ïa u briew uba don naduh ka mynsiem ka dohnud, uba kylluid ka mynsiem. Don ka kyntien ba ong duk suk u baduk. Mo? Tip lei, suk u baduk, jynjar u bariewspah. Hynrei nga ong beit suk u bariewspah ha ka mynsiem ban ïa u baduk ha ka mynsiem. Ki don ki nongmihkhmat kiba ngi la jied naduh ka snem 2018, 2019, ki MDC, ki MLA kiba ïakynduh bad ngi u nongrep dei ban leit sha ki ba kin wad ïa ki lad kynti ïa ka jingïaid nongrep. Pynban baroh ar ngut ki ïoh thiah lyngngai. Shu sngap mynthi beit ïa ka jingud nongrep. Hynrei kaba phylla, nga ïathuh phi, dei tang une u Bah Kan u bym long ei ei ruh em. U ba don ei ei ruh em. Kan long thik, sngap mano ma phi. Phi kynmaw ba ïa hangne la ban ba ki pule bai bir. La ban long Khristan. Nga ïashem phi. Haba phi leit to ka bai bir, phi kynmaw phi. Ïa uto uba ïaid na ka lynti Jerikho sha ban leit sha Jerusalem. Ïa kynmaw phi. La don uwei u briew uba leit na Jerikho sha Jerusalem, na poh shatei lynti sha shoh ha uto u nonglute. Na sha shoh, shoh beit ki haduh nang ke shu thiah u lyngknap hapoh surok beit. Don me ïarap em. Ong ka ktien ha pule phi to bai bir. Wan u rangbah lyngdoh. Na ïai wan ti ïing tu sha shoh nang ke shu ra. Ker bak blabak. I u hato khlem ïarap lem. Khlem ïarap lem. Ïa uto u nongshah shoh ban beiñ u nonglute. Wan u rangbah lyngdoh. Ker bak. Khlem sngewsynei lem u nongshah shoh. Nangta ong ka bai bir wan sa u jait Lebi. U jait Lebi, ynda wan tar kumjuh. Mar i u nangto u shah shoh sha lute, ker bak sha jngai, khlem ïarap lem. Khlem ïarap lem. Hynrei ong ka bai bir, ynda wan u kynja Samaria. U bym long ei ei, uba shah ñiew beiñ ha ka pyrthei. Hynrei une mar ïa wan u. Sñiaw lem, sngewsynei u. Ong ka bai bir, shim khlieh, sop spaiñ, ñiad uto ka snam, ka shah shoh u, o, u nongshah lute. U nong Samaria. Uba ka pyrthei ka ñiew beiñ. Hynrei ka mynsiem sñiaw lem ban ïarap ïa kiwei kiba don jingeh. U kynja Samaria u ïarap. Uta u rangbah lyngdoh hi, uta u Lebi hi. Na ka liang u Bah Kan Sing Lynshiang haba kren ha kane ka jingïalang u la pynpaw ïa ka jingkmen bakhraw ba ki riew rangbah jong ka dong ka thaiñ Mawkynrew constituency mynta ki la phai khmat ïa u briew uba dei u para shnong ïa kaba u paidbah u la thrang ba un long noh kum u nongmihpli ban ïalam ïa ka dong ka thaiñ Mawkynrew. Kane ka rai jong nga, nga la dep ïaid shakhmat, ngan ym lah ban phai dien shuh. Sa tang lai bnai ba ngin jam, ba ngin ïoh ban thep ïa ka vote. Mynta dei u bnai October, u bnai uba 10 tarik. Mynta u October un sa kut noh sa tang katto katne sngi. Ngin ïoh ïa u November, u December bad u January, ha u bnai ba ar ngi la thep ïa ka vote. Sa tang lai bnai. Ai nguh ïa U Blei ngan shu thuh ïa phi. Lai snem nga ïaid ïa kane ka kam haduh shi sngi mynta ruh ngam pat shong thait, nga tur man ka sngi sha Mawkynrew ban ai nguh ïa U Blei ba u ai ïa nga ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Ai nguh ïa me Ah Kynrad ba me la ai ïa nga kumne bad ïa ngi lang baroh ba ngin jam nangne shakhmat da ka jingngeit bad ka jingshaniah ba ngin tur ba ngin poi sha ka thong jong ka jingïaleh. Ngan ïathuh ïa phi, hadien ba nga la ïaid ha ka party Congress, la mih ka jingïania kiba bun ba ki ong Bah Duh un ïaleh na kano ka party. Un ïaleh na kano ka party. Hynrei nga ong Peit shane nga la dep rai ïa ka party Congress mynshuwa. Bad shuwa ba ngan rai nga la kren bad ki nongïalam kiba don ha ka bor, ha ka party kaba ngi la don. Nga ong peit shane, nga wan na ka longïing. Shuwa ban ïakhun ïa kane ka election ban join sha ka party Congress sir, nga ong da kaba burom bad ïa ki bor kiba halor. Nga ngan ym lah ban ïaleh ïa kane ka election lada phi phim kyrshan ïa nga. Namar nga ngam wan na ka ïing u contractor. Nga ngam dei u businessman. Nga ngam dei u khun ka klur, u khun ka lak kumba long kine kiwei. Hynrei kumba phi la ïakren mynne, nga dei u khun uba don ka mynsiem ka jingriewspah ban shakri ïa ki briew la jong. Dei namar kata ka daw nga ong ngan ym ïaleh election ha katu ka por. Ki ong mih shakhmat ngin don ryngkat. Da nga la ïaid ïa kane ka kam. Hynrei ha u bnai September bad u bnai August last week, nga ong phi kiba don ha ka lynti kaba dei ban ïarap ïa nga, ïarap lem ba nga lah ban kyrshan. Namar nga la 3 snem na lade da ka umsyep, kiba wan ha kamra jong nga, kiba wan ban kynduh bad ha ïing jong nga, ki briew kim ju mih thylli, kiba duk kiba suk, kiba pang kiba shitom, kiba donkam. Naduh ka lockdown 3 snem mynta nga la sdang ban ïaid, ym pat don iwei ban mih thylli haba ïakynduh ïa nga. Ïarap lem ïa nga ba nga lah ban jam ban pyndep ïa kane ka kam. Namar ha ka imlang sahlang bad ha ka synshar ka khadar, nga ong ba wei ba ki la ïeit ki paidbah ïa nga, haba ki donkam ka ïap ka im ka khiah ka shon, kin ym leit sha u Bah Paidang, kin ym leit shu ke shu bi shu di. Kin wan sha nga namar ba ki la ïeit ïa nga. Long kum u khun haba la ïeit ïa ka kmie bad ïa u kpa, kin ym lah ban leit pan jingbam na kito ki meinah meisan jong u. Nga ruh dei kajuh. Dei namar kata ka daw nga shu ban ong ïa phi, to ïarap lem ïa nga ba ngan kyrshan haba dei ba dei ïa ki briew kiba donkam ha ka constituency. Wei la ïaleh election la sngewthuh phi, la long kum ka thma. Lada na ka liang ma phi, haba phi donkam, kam dei kaba suk ïa nga ba ngan shu beh, lane kam dei kaba suk sha nga ba ngan shu ïeh ïa phi kumto khlem da ïarap ei ei katba lah ka bor. Katne u paidbah u la shaniah ïa nga, bad khamtam nga don ka mynsiem ban shakri, ka responsibility, ka jingbahkhlieh nga don. Ngan ïeh ïa kane ka kam, nga bynnud namar nga la pynlut bun phew tylli ki snem ïa kane ka kam shakri paidbah. La long kumba rep ïa kano kano ka lyngkha. Wei la rep bun, wan u hati bad u khla, da ïoh da ka wait ruh hap ban bam beit namar pynjot ma ka rep. Nga ruh ïa kane ka thaiñ la jong ba ngan shu ïeh kumto ïa ki briew kiba don ha ka constituency. Nga don ka jingbahkhlieh, nga bynnud namar nga kwah ban shakri ïa ki briew la jong. Dei namar kata ka daw nga kwah keiñ ban ong ïa phi ba ha ka meeting area, nga ong to jait ba nga don ha ka party Congress, to ngin ïa kyrshan da ka jingïeit. Nga pan ka bor na ki namar ba nga ong, oh, ki ong phet phet phet, nga ong ngan kyrshan ïa phi ha ka jingïeit. Phi ruh kyrshan ïa nga da ka jingïeit. Hynrei ka meeting nongtrei man ki 11 area, ki ong Bah Duh, ngi la mad ka kyrshan kumto mynshuwa. Ban shu ïa kyrshan ha ka por Bah Khlur, u Bah Dorla, Bah Teilang, Bah Alet, shu ïa kyrshan rem te la jynjar, i sat slang ka thap kti.